Wat aiti ïa la ki dkhot met ha ka pop ban long ki atiar jong ka jingbymman. Hynrei to aiti ïa lade ha U Blei kum ki briew kiba la sei na ka jingïap sha ka jingim. Bad to tyrwa ïa la ka met ha U Blei kum ki atiar jong ka hok. Ka shithi u Paulus sha ki Roman, lynnong kaba 6, dkhot kaba 13. Ong biang sa shisien ba phin ngin ïa pynleit jingmut. Wat aiti ïa la ki dkhot met ha ka pop ban long ki atiar jong ka jingbymman. Hynrei to aiti ïa lade ha U Blei kum ki briew ïa kiba la sei na ka jingïap sha ka jingim. Bad to tyrwa ïa la ki met ha U Blei kum ki atiar jong ka hok. Roman 6:13.